Ka Department juga Sports and Youth Affairs jong ki Jylla Bapher Bapher ryngkat ka jingïatreilang bat ka Nehru Yuva Kendra Sangathan ka phah eki arspa kat kendai Ngut ki Samla ki shlur na ka Jylla Meghalaya ha ka National Exposure Youth Program ka sngi. Kini ki Samla ki dei ki Jylla Sha jied na ki khat tylli ki district ha ka por pynlong ka State Level Youth Exchange Program ha NEHU Shillong. Kini ki Samla ki net kylleng ka Kohima, Bomdila, Ziro, Darjeeling, Kalimpong, bat Gangtok. Tungin ay mensi meki kat ba kidang mi khmat nak benta ke distrik jongki. So please don't go anywhere without permission from your concerned officer. ये एक personally request from my side. And then tomorrow हम लोग कल यहाँ से आपका